Na ka kot lynti bneng shim ka nambar 338. Na ka kot lynti bneng shim ka nambar 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai wai ïai kynnoh ïa U Trai, na kam ba u nang leh khlem wai. Nga suda ïa mariang u mutdur, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. La ka ktien bad U Trai shi junom, u leh hok ïa u baduk ba shitom, ïa u bathngan u ai bam u ai sam, ïa u barit u batlot u ïada. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Para bangeit baieit, mynta ka sngi kaba lang satlak ka pyrthei ka rakhe pyndonkam burom ïa kane ka Sngi U Trai kaba ngi khot ka Sngi U Trai Pentekost, ka jinghiar jong U Mynsiem Bakhuid halor ki apostol. Ngi ha kaba lang naduh ka sakramen baptisma ba ngi la ïoh, bad khamtam ha ka sakramen jingpynskhem ngi la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid, Mynsiem jong U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngi pan map na U Blei na ka bynta ka jingklet jong ngi ïa ka jingdon jong U Mynsiem ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Ha kajuh ka por ngin pan map ruh ïa kiwei kiwei ki lait ki let jong ka taïew jong ki por ba la dep, khnang ba kane ka jingrakhe Sngi U Trai Pentekost kan wanrah jingkyrkhu ha ngi iwei pa iwei bad ka pyndap miar ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid ban nang thymmai ka jingim na kawei ka por sha kawei ka por. Nga khot nga wer ïa phi namar kata ban kubur ba ngi dei ki nongpop, da kaba sap jar khyndiat ban peit kiei kita ki pop jong ngi nalor kito kiba nga la jia kyrteng mynta. To ngin sap jar khyndiat ban pan map na ka bynta jong ki. Kum ka dak ba ngi sngewsih ïa la ki jong ki lait ki let, ngi duwai, ki duwai ba ka balang ka hikai ïa ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, ba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to rah ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to rah ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Ryngkat ka jingduwai na ka bynta jong phi baroh ba ïashim bynta ha kane ka Mass bakhuid, nga tyrwa kane ka Mass bakhuid na ka bynta kine ki lai tylli ki jingthmu. Duwai na ka Mass bakhuid na ka bynta ka jingthmu jong i Bah Albert Maring, ba don la ka jingthmu ba kyrpang ba U Blei un ai ïa ka jingdonkam jong i met bad mynsiem. Ba ar, nga ai khublei shikha ïa i Tony Kordor Ryngkhlem ba rakhe shikha kane ka step. Duwai U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa i, ïa i mei i pa, ki hynmen ki para jong i. Kaba lai, ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut ka mynsiem jong i Ma Justin Rymbai ba la khlad la katto katne snem. U Blei un ai ïa ka jingjahthait ka jingsuk bymjukut. Duwai ba U Blei un kyrkhu ruh ki khun ki kti, ki kmie ki khun, ka ïing ka sem jong i, ba kynmaw ïa i ha kane ka step ha ka jingkhlad jong i. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ai ba U Mynsiem ba me la ai ha ngi un ïarap ïa ngi ban aiti lut ha ka met bad mynsiem. To un ïalam ïa ngi sha ka jingstad kaba shisha, ba ngin dup pynsngewbha ïa me ha kiei kiei baroh, bad ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Blei Trai Kynrad, to sngap to sngew namar kata ïa ka jingduwai jong ngi na ka bynta kine ki hynmen ki para ba la jia kyrteng mynta, bad ïa ki paid ba la jied jong me. To ïarap ïa ngi ban sakhi ïa ka jingngeit ha U Khrist da ki kam babha bad da ka jingim Khristan kaba shisha. Ngi pan ïa kine da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, ma me uba im bad ba synshar lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. To U Trai un don ha ka rmiang shyntur bad ka dohnud jong phi, khnang ban long kiba bit bad ba bnai ka ktien jong U Trai ha ki paid ba sngap bad ïaseng ïa ka ktien ba bit bnai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Haba ka sngi jong ka Pentekost ka la poi, baroh ki la ïalum lang khrui shi jaka. Kynsan kynsan la wan ka jingsawa na bneng kaba kum ka jingbeh jong ka erbah ersan. Bad ka la pyndap ïa ka ïing baroh kawei ha kaba ki ïashong. Nangta la paw ha ki ki thyllied kiba kum ki jong ka ding, kiba la pait pnat bad kiba la hiar halor uwei pa uwei na ki. Bad la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem Bakhuid bad ki la sdang ban kren ha ki ktien bapher bapher, kumba U Mynsiem u la ai ha ki ban kren. Te ka la don ki Jiw kiba shong ha Jerusalem, ki briew kiba riewblei na man la ka jaitbynriew hapoh ka bneng. Haba ki la ïohsngew ïa kane ka jingsawa, u paidbah byllien u la wan ïalum, bad ki la ïakulmar jingmut. Namar man la u briew hapdeng jong ki u la ïohsngew ba ki la ïakren ha ka ktien jong thyllied jong u hi. Ba ki la kyndit bad sngewphylla, ki la ïa ong, "Hato baroh kine kiba kren kim dei ki nong Galilea? Te kumno keiñ ngi ngi ïohsngew uwei pa uwei na ngi ha la ka jong ka jong ka ktien U Trai? Ki Parthia bad ki Mid bad ki Elam, bad ki ïashong ha Mesopotamia, ha Judea bad Kapadosia, ha Pontus bad Asia, ha Phrygia bad Pamphylia, ha Egypt bad na ki thaiñ ka Libya kiba hap hapoh ka Kirini, bad kiba wan na ki thaiñ ka Libya kiba hap hapoh ka Kirini, bad ki wan na ki Rom, ki Jiw bad kiba la kylla sha ka niam Jiw, ki Krit bad ki Arab, ngi ïohsngew ba ki ïathuh ha ka ktien Trai jong ngi ïa ki kam phylla jong U Blei." Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa me. Ka Salm 104, ka number 794, ka antiphon banyngkong, ka dkhot 1, 2A, 2B, 3A, 22, 23, 24, 29, 30, 31, 33, 34, 35. Ha mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Mynsiem jong nga kyrkhu ïa U Trai Kynrad U Blei bakhraw. jong me ko Trai. Pynthymmai ïa ka pyrthei. Shu mih ka sngi ki phet sha khlaw, ki rieh ha la ki krem. U mih u briew sha la jingtrei haduh prem miet. A Trai, katno phew jait ki kam jong ka jingstad jong me. Khyndew ka dak niar da ka spah jingthaw jong me. Phah mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Haba me phah shawei jingthaw baroh ki tieng ki syier, me weng mynsiem ki ïap ki phai biang shu dewmen. Me shu pyrsad ïa lu mynsiem jingim thymmai ka khih ïa ka pyrthei mariang, me nang ïai pynthymmai. Phah mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Jingkhraw U Trai kan paw junom ha ki jingthaw jong u. Ngan rwai ïaroh ïa U Blei katba dang sah mynsiem. Jingrwai jong nga kan pynsngewbha ïa U Trai jingkmen jong nga. Mynsiem jong nga nang ïai kyrkhu ïa U Trai Kynrad. Phah mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ym don uba lah ban ong, U Jisu u long U Trai, lait tang da U Mynsiem Bakhuid. Te don ki sap bapher bapher, hynrei ujuh U Mynsiem. Ki don ki kam shakri bapher bapher, hynrei ujuh U Trai. Bad ki don ki jingtrei bapher bapher, hynrei ujuh U Blei uba pyntreikam ïa ki baroh ha man la u briew. Ha uwei pa uwei la ai ïa ka jingpynpaw U Mynsiem na ka bynta ka jingbhalang. Namar kumba ka met ka long kawei, bad ka don bun ki dkhot met, bad baroh ki dkhot jong ka met ki long shibun. Ki long tang kawei ka met, kumta ruh ka long bad U Khrist. Naba da uwei U Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh sha kawei ka met, ki Jiw ne ki Grik, ki mraw ne kiba laitluid, bad ïa baroh la ai bam ban dih na uwei U Mynsiem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ale ko Mynsiem Bakhuid, to pyndap ïa ki mynsiem ki riewngeit jong me, bad pynrem ha ki ka ding ka jingïeit jong me. Alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Khubor Babha katkum u Ïoannis Bakhuid. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka prem miet jong kata ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, haba ki khang ïa ki jingkhang hangta haba don ki synran, namar ki jingtieng ïa ki Jiw, u Jisu u la wan bad u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong ha ki, Ka jingsuk ha phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa ki kti bad ïa ka krung jong u. Te ki synran ki la dap da ka jingkmen haba ki la ïohi ïa u Trai. U Jisu u la ong biang ha ki, Ka jingsuk ha phi. Kumba u Kpa u la phah ïa nga, nga ruh nga phah ïa phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyrsad halor jong ki bad u la ong ha ki, To pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Lada phi map ïa ki pop jongno jongno, la map ïa ki. Lada phi pynsah ïa ki pop jongno jongno, la lah pynsah ïa ki. Ka Gospel jong u Trai. Nyngkong eh, para bangeit beit eh, nga ai khublei shiburom sha u Trai Pentekost ïa phi baroh baroh, phi ïa shim bynta kane ka jingleh niam, ka jingleh niam ka Mass Bakhuid kaba khraw jong ka Balang, ka Siew Trai Pentekost. Kaei kane ka Siew Trai Pentekost? Ka Siew Trai Pentekost ka dei ka jingwan hiar u Mynsiem Bakhuid ha ki apostol, kumba ngi la ïohsngew mynta na ka jingpule kaba nyngkong. Ka dei ka jingshisha ba u Jisu u la kyrpad ïa U Blei U Kpa ban phah ïa u Mynsiem Bakhuid, kumba u la ong ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, 16 u ong, Ngan leit sha U Kpa, ngan pan na u, un phah ha phi ïa u Mynsiem Nongpyntngen, Mynsiem ka jingshisha. Te namar kata ka sngi burom mynta ka sngi ka dei ka sngi burom kaba la jia ha 2000 snem mynshuwa ha ka por jong ki apostol, ba U Blei u la phah ïa u Mynsiem jong u, u la hiar ïa ki apostol. Bad ki apostol hadien ka jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid ki la sdang ban leit ïalap ïa ka khubor babha kylleng kylleng. Shuh shuh, uei une u Mynsiem Bakhuid? Ka Balang ka hikai ïa ngi ba ha uwei U Blei don lai jinglong. Don tang uwei U Blei bad lai tylli ki jinglong. U Blei U Kpa u nongthaw ïa kiei kiei baroh, U Blei U Khun U Trai jong ngi U Jisu Khrist u nongsiewspah, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid u dei uta uba nongpyntngen, u nongpynshai bad u nonghikai ka jingshisha. Te namar kata u Mynsiem Bakhuid u dei U Blei ba shisha ba la phah da U Kpa sha kane ka pyrthei ban don ryngkat bad ngi. Nga kwah ban puson bad phi mynta ka step na ki jingong U Jisu ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, 16. Ngan leit sha U Kpa, ngan pan na U Kpa ba un phah ïa phi ïa u Mynsiem Nongpyntngen. Mynsiem ba dei u nongpyntngen ïa phi. Ha kata ka por u kren ha ki apostol jong u. Ki apostol ki don ar tylli ki jingdiaw jong ki hashwa ba U Jisu un kiew sha bneng, hashwa ban shah shitom shah ïap. Haba u la ong ïa ki ngan shah shitom shah ïap, ki la diaw. Kham khraw ka jingdiaw jong ki ynda ki la mad shisha ba U Jisu shah pynshitom shah pynïap, te ki la ïa phet kylleng kylleng, ki la diaw. La kut kata ka jingbud ïa u. Ka mut une U Jisu la ïap, la dep, la tep, la kut ka jingïalong nongbud jong ki ïa u. Hynrei ynda u la mih pat pat de, ka jingim jong ki ka long da kumwei. Ki la ïoh jingtngen biang, u la pyntngen ïa ki, u la sdang ka jingim bathymmai. Sa kawei ka jingdiaw jong ki pat de, u ong ngan kiew sha bneng ngan leit noh. Sa tang shipor phin ïohi ïa nga, sa shipor phin ym ïohi shuh ïa nga. Kata ka la pyndiaw biang ïa ki. Ka mut aïu kane? Pleng kata ka jingbud Jisu kaba pyndiaw ïa ngi. Te Jisu u ong em, nga leit phah, nga leit sha u Kpa, ngan phah ïa phi u Mynsiem ba dei u Nongpyntngen un pyntngen ïa ki. Te ha kane ka sngi ba ngi rakhe pyndonburom ïa ka jinghiar u Mynsiem Bakhuid, ki apostol ki la ïoh ka jingtngen na u Mynsiem Bakhuid. Ym tang ba ki ïoh jingtngen, ki la ïoh ruh u Mynsiem ka jingshlur ban ïalap kumba ngi la ïohsngew mynta na ka jingpule kaba nyngkong. Para bangeit beit eh, paralok beit eh, ngi mynta kumne ha ka pyrthei ngi don jingdiaw. Pyrthei baroh ka diaw, namar u khñiang jingpang ba la par kylleng ka pyrthei, wat sha ka dong ka chnat jong ngi. Ngi ïa diaw. Ngi don ka daw ban diaw na ka bynta kito ba ïoh u jingpang. Ngi don ka daw ban diaw, don ruh ki briew ba la duh ïa la ka jong ka jingim, ngi ïa diaw. Te mynta ka sngi namar kata, ha ka sngi burom jong jinghiar Mynsiem Bakhuid, ngin duwai Blei. Ngin duwai Blei ba u Mynsiem jong U Blei un pyntngen ïa ngi. Hapdeng ka jingeh un da ïa ngi ban lait na u khñiang jingpang ïa uba baroh baroh ngi ïa tieng. Te ha kane ka sngi burom u Mynsiem ba dei u Nongpyntngen, ngi duwai ba u Mynsiem ba dei u Nongpyntngen un pyntngen ïa baroh kito ba mad ïa u khñiang, ïa baroh kiba la duh ïa la ki jong ka jingim, ba ïing jong ki, ba ïing ha sem jong ki, bad ïa phi ïa nga ruh. Te namar kata ka jinghikai pynnyngkong ha kane ka step nga kwah pynong, to ngin kyrpad ïa u Mynsiem ba dei u Nongpyntngen un pyntngen ïa ngi. Ngi ki briew ngi don shibun ki jingdiaw, 30 jait. Te teng teng ki kut, ngi khuslai, ka jingim ka kut ha ka jingdiaw beit, ngi klet ban phai shano re shano. To ha ki briew ngi ïathuh, oh nga pang kumne, nga pang kumtai. Lehse shu Blei lehse, ngi klet lehse. Hynrei mynta ka sngi, Jisu u ong ngan phah ïa phi ïa u Mynsiem ba dei u Nongpyntngen, u pyntngen ïa phi. Nga sngew ïoh bor ïa u Mynsiem ha ki jingeh ba ngi don, ha ki jingdiaw ba ngi don, ngin phai sha u khlem pep, un pyntngen ïa ki. Nga duwai ïa phi ko hynmen ko para, lada phi don jingdiaw jingkhuslai, ba u Mynsiem pyntngen ïa phi, phin mih na kata ka jingdiaw, ban ai phi ka jingim ba thymmai, ka jingim ba syrhem. Ka mat kaba ar, u ong ngan phah ïa u Mynsiem jong ka jingshisha. Ngan phah ïa phi u Mynsiem ka jingshisha. Sngewbha pule Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, 16. Ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, 1 haduh 6, Jisu u ïathuh lai tylli ki jinglong jong u. U ong nga long ka lynti, nga long ka jingim, nga long ka jingshisha. Nga kwah ban ïasam bad phi ïa ka ktien U Blei ha kane ka step shaphang ka jingong jong u, ngan phah ïa phi u Mynsiem ka jingshisha. Ngi sngewthuh ka ktien Khasi jong ngi, ka mut aïu ban long kaba shisha bad ka bym shisha. Ban long ba shisha ka mut ba long hok. Kaba hok, ba long ka hok. Ngi pule kitab Isaïah lynnong 42:8 u ong, u Isaïah u thoh ïa ka ktien U Blei kaba ong kumne, la khot ïa phi ïa nga ban long kiba shisha. Kaba mut, la khot ïa phi ïa nga ban long kiba hok. Mynsiem ka jingshisha ka mut mynsiem jong ka jinglong hok. U long uba shisha, un hikai ngi ban long kiba shisha. U long uba hok, un hikai ngi ban long kiba hok. Peit. Shait kdar shuh shuh ha Gospel jong u Ïoannis lynnong ba nyngkong, 47. Haba u Jisu u ïakynduh ïa u Nathaniel, na jngai u la wan sha u Jisu, tang ban ïakren bad u Jisu, u ong, ha khmih une u briew bym don jingarsap. Bym don jingarsap, bym don jingarsap ka mut u briew ba hok. Ka ktien shisha, ktien ba shisha kaba ong Jisu mynta, ngan phah ïa phi mynsiem ka jingshisha ka mut mynsiem jong ka jingbym don jingarsap. Kawei ka pop kaba Jisu u isih ha ka por ba dang don jong ka pyrthei, ba ngi pule ka Jingthoh Bakhuid, ngam don por ban sot ban jia kyrteng ïa ki, dei ka pop jingarsap. Jingarsap. Te u kwah ïa ngi ban long ki briew kiba hok. U kwah ïa ngi ban long ki briew kiba bym arsap ha baroh ki liang jong ka jingïadei briew, jingïadei Blei jong ngi, bad jingïadei jong ngi bad kiwei kiwei bynta jong ka jingim jong ngi. Te namar kata nga shah ïa nga ban buh ha khmat jong phi kiei ki bynta kaba ngi dei ban long kiba shisha. Nyngkong, ka jingshakri ïa U Blei. Ka jingshakri ïa U Blei ka dei ban long kaba shisha, ym kabym shisha. Kabym arsap, ym kaba arsap. Kane ka bynta ba nyngkong. Ka jingshakri ïa U Blei ka dei ban long ka jingshakri kaba shisha, naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Dei na kane ka daw u Jeremiah ha ka lynnong 11:29 u ong, phi wad ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem jong phi, phin shem ïa u. Te ki briew kiba hok, kiba shisha ha ka jingshakri ïa U Blei, ki dei ki briew ba wad da ka hok, da kaba shisha ïa u, ki shem ïa U Blei. Ka jingwad ïa U Blei da ka mynsiem kaba shisha. Ngi pule ha ka kitab Exodus lynnong 23. U Blei u la ïathuh ïa ki paid jutang barim hyndai kynthai, u ong, nga long tang ma nga U Blei jong phi. Phim ïoh ïa kiwei pat ki blei. Mane ïa nga, burom ïa nga, ïeit ïa nga, bad kumta ter ter. Khlem artatien ki jingkyrkhu kin hiar halor jong phi. Phi sngewsih ha ka jinglong tlot briew ki paid ha kato ka por, ki paid jutang barim, ha ka kitab Exodus lynnong 32. Ter ter, iwei ter ter, kumno kito ki briew ki la kylla dien na U Blei. Ki la thaw, ki la ong ïa u Aaron, to ngin thaw ka dur masi, dur blei, ïa uto ngin mane. Ban da la wan phai u Moses nalor u lum Sinai, u la dom, la lympat ïa kito ki maw lyngkniap jong 10 hukum, la dom. Namar kine ki briew kim long shuh kiba shisha ha ka jingmane Blei, ha ka jingshakri Blei, ha ka jingïeit Blei. Ki shakri ïa U Blei ba ki shu thaw. Ka jingbym shisha ka jingshakri Blei jong ngi, haba ngi shakri ïa ki blei ba ngi shu thaw, ki blei kiba ngi shu mutdur ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki blei kiba ngi ïohi bym dei ki blei, ngi mane blei ïa ki. Ki don bun kum kita ha ka jingim jong ngi ki briew lada ngim sumar. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba nyngkong 21. U Paulus u sngew ïa ki nong Rom, u ong kumne: Ki briew ki ïohi ïa U Blei, tang ba kim treh ban mane ïa u. Kaei kata? Kata ka mut ba ka jingïeit jong ki ïa U Blei kam long shuh kaba shisha. U Blei u mynsiem jong ka jingshisha. Te u mynsiem jong ka jingshisha un hikai ïa ngi ban mane ïa U Blei uba shisha. Blei ba shisha, ngim mane ïa u da ka jingshisha, hangta ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, uba ngi ong u mynsiem jong ka jingshisha u hikai ïa ngi. Ka jinghikai ban shakri ïa U Blei ha ka hok, ha ka jingbym don jingarsap, ha ka jingshisha. Ngi pule ha ka kot niam barit ka Balang Khristan Katholik, ka question, ka jingkylli kaba 16 ka ong kumne, ka kylli kumne: Balei ngi don ha kane ka pyrthei? Ka ai ka jubab: Ngi don ha kane ka pyrthei ban ïeit, ban tip ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Bad haba kut ka jingim jong ngi, ngin don ryngkat bad u. Te mynta ka sngi, ka jingwan hiar jong u Mynsiem jong ka jingshisha un hikai ïa phi ïa nga, ko hynmen ko para, ba ngi don hangne ban tip ïa U Blei, ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u ha ka mynsiem ka jingshisha, ha ka mynsiem bym don jingarsap, kumba la ïaroh U Jisu ïa u Nathaniel mynta ka step ba nga la ong ïa phi na Gospel jong u Ïoannis, na ba nyngkong 47. Te u Mynsiem Blei namar kata un hikai ïa ngi ïa kata. Shuh shuh ngi pule ha kitab Isaïah, lynnong kaba nyngkong 3, lynnong kaba nyngkong dkhot 3. U Isaïah u kynthoh ïa ki riew hyndai. Te ka ktien Blei ka kynthoh ïa ki, u ong: U masi dap u ithuh ïa U Blei, ki paid jong nga pat kim ithuh ïa U Blei. Ki paid jong nga ki la mane arsap ïa nga, ki paid jong nga ki la mane ïa nga da ka jingbym shisha. Mynta ka sngi, ka sngi jinghiar jong u Mynsiem jong ka jingshisha, un hikai ïa ngi, ko hynmen ko para, ban shakri hok ïa U Blei ha ka jingshisha, ha ka jingbym don arsap, ha ka dohnud, ha ka mynsiem, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Te namar kata mynta ka step, ka mat kaba bud nga mut ban ong, Mynsiem jong ka jingshisha ngi kylli mynta ha ka jingïadei nyngkong bad U Blei. Hato ngi shakri U Blei da ka jingarsap, da ka jingbym shisha? Kumba la ïohsngew mynta, nga la ai nuksa katto katne na ka jutang barim, kumno ki Jiw hyndai kynthai ki la klet ïa U Blei, ki paid jong ka jutang barim ki la, kim mane ïa U Blei ba shisha haduh ba U Blei u dom. Ka lah ban jia kane ka por jong phi jong nga lada ngim sumar. Kine kiei kiei baroh don bun kiba pynthame ïa ngi, kiba pynlong ïa ngi ban shakri, ban mane, ban ïeit ïa U Blei. Haba ong shakri ïa U Blei ka mut, ka don shibun ki jingmut. Nga ïeit ïa U Blei. Nga duwai ha u. Nga pynpaw ka jingdonkam jong nga ha u. Nga shaniah ha u. Bad ba kham shai shuh shuh, da nga shakri ïa U Blei da kata ka mynsiem ba shisha, da ka mynsiem bym arsap, nga kohnguh ïa ki jinghikai jong u. Ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong 14, 15 ka ong, lada phi ïeit ïa nga, kohnguh ïa ki hukum. Te namar kata ki paid ba shakri Blei da ka mynsiem bym arsap, ki paid U Blei kiba shakri U Blei da ka jingbym shisha, da ka mynsiem ba shisha, ki dei kita ki paid kiba U Blei u ai ïa u mynsiem ba shisha. Te namar kata ka mat kaba ar nga buh ha khmat jong phi ko hynmen ko para, ka dei kane, ba ngin ïa shakri ïa U Blei da ka mynsiem kaba shisha, da ka mynsiem bym don jingarsap. Ka mat kaba bud kan lyngkot ïa ka. Hadien ba shakri ïa U Blei, shakri ïa ki para briew. Shakri ïa ki para briew. Ngi im bad ki para briew. Ngi sdang na ka ïing na sem, ha bar ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka shnong ka thaw, ha ka state, ha ka ri. Ngi don bad kiwei ba shakri ïa kiwei, kiwei ki don bad ngi ba shakri. Ka mynsiem ka jinglong jong ngi ka dei ka jinglong ban ïa shakri. Ngi pule Gospel jong u Ïoannis lynnong 13. Wei ter ter Jisu u ong, ïa nga phi khot u Kynrad, hynrei nga shakri ïa phi. Nga sait ïa ki kjat jong phi, te ïa sait ma phi ruh. Lehse ngi lah ban sngewrem, ale ban long shakri ïa kiwei ka long kaba poh, em. Ki shakri ïa kiwei da kam ba don burom haduh katta katta. Thik kaba ong ka Mother Teresa, nga shakri ïa phi, nga shakri ïa U Blei. Nga ïohi ïa phi, nga ïohi ïa U Blei. Haba nga shakri ïa phi, nga sait ïa phi, nga pynsum ïa phi ïa kito ki briew kiba pang ba shitom ha khmat jong ka. Phi para bangeit, namar kata ka jingmynsiem ba shisha u hikai ïa ngi kine lai tylli ki area ha kaba ngi dei ban shakri ïa U Blei. Ka jingshakri ïa U Blei nga ong mynta, shakri ïa ki para briew. Ngi pule ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, 27 u ong. U kren shaphang ka long, ko phi ka tnga, la teh ïa phi ban im bad u tnga. Ka mut ka jingshakri ka sdang na ïing, phi la teh ïa phi ban im bad u lok, khnang phin shakri ïa u lok. Khnang phin shakri ïa u lok. Ka jingshakri shi kurim, ka jingshakri shi kmie shi kpa shi khun, ka dei ka jingshakri kaba U Blei u kwah ïa ngi. Shuh shuh kajuh kane ka shithi, lynnong ba 7, 39, ka ong kumno, to phi u long kpa, la teh ïa phi, la khot ïa phi ban shakri ïa ka long kmie. Peit. Namar kata ka kam jong ngi, ym lah lait, la thaw ïa ngi ban shakri, la mang ïa ngi ban shakri, te shakri kumno, da ka jingbym arsap, da ka mynsiem ba shisha. Lada ngim sumar ka jingshakri para briew jong ngi, kam don shuh ka mynsiem kumba mang ïa ngi. Lehse da ka jingarsap, da ka jingbym shisha, nangta sa ïa pait sa ïa pra. Ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba 5, 25. Phi u long kpa, phi u rangbah, ïeit ïa la ka tnga kumba u Khrist u ïeit ïa ka balang. Kaei kata ka jingïeit? Ka mut shakri ïa la ka jong ka lok, shakri ïa la ka jong ki khun, shakri ïa la ka jong ka ïing ka sem, kumba u Khrist u wan shakri ïa ka balang da kaba shah shitom shah ïap na ka bynta jong ka. Ka phuh ka phieng ki longïing longsem, ka phuh ka phieng ka imlang sahlang, ka phuh ka phieng ka ri jong ngi, haba don kane ka mynsiem shakri da ka jingbym arsap, da ka jingshisha. Ngi kylli mynta ka step. Ha kane ka sngi burom jong Mynsiem Bakhuid, Jisu u ong, U Blei u Kpa un phah ïa phi mynsiem ka jingshisha. Kumno ka jingshakri para briew jong ngi? Ngi im bad ki para briew, nga ong. Ngi kmie ki kpa shi kurim. Ngi khun bad i mei i pa. Ngi kmie ki kpa ki khun. Kumno jingshakri jong ngi ha ka imlang sahlang, ha ki jingshakri bapher bapher ba ngi don? Hato ka long kumba kwah u Mynsiem Bakhuid? Te mynta ka sngi nga ong ïa phi na ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong 14, 16, u ong, ngan phah ïa phi u Mynsiem ka jingshisha. Ka mut aïu kata? Ban don ïa kane ka jinglong ba khraw tam, ba donkam tam, ka jingshisha, ka bym don ka jingarsap. Sngewsih ban ong, sngewsih ban ïohi, haba don ki mynsiem jingarsap ha ka jingïeit ïa U Blei, jingïeit para briew, jingshakri ïa U Blei, jingshakri para briew. Te namar kata, ka bynta kaba ar ba U Blei u kwah ïa ngi ban shakri khlem jingarsap, jingshakri para briew. Kaba lai, ka jingshakri, ka jingpyndep hok ki kam ki jam ba ngi don. Baroh ngi don ki kam, la i jong i jong i kam. Ki kam shimet, kam bad kiwei, ki kam bad ka balang, ki kam bad ka ri, kam bad ka shnong ka thaw. La khot ïa ngi ban long kiba pyndep ïa ki kam ha ka jingbym don jingarsap, ha ka jingbym don ka mynsiem bym shisha. Kine, pat kine ki lai tylli ktah ïa ka jingim jong ngi ki briew. Te kane phi lah ong ka ktien ruh, ka ktien ba nga kren ka dei ban long ka ktien kaba shisha, ym kaba thok, ym kaba jler. Ngi dang shu dep kren ha kine ki sngi, shaphang u thylliej ksiar ba kumta ter ter. Kine ki lai tylli ki bynta ha kaba ma ngi donkam ban shakri ïa U Blei, ki briew, ki kam kiba ngi shakri ki para briew. Ki dei ban long ki kam kiba seisoh, ki kam kiba shisha, ki kam bym don ka jingarsap. Nga buh ka jingkylli ïa phi ïa nga ha kane ka sngi burom bakhraw. Ba Jisu u ong ngan phah ïa u Mynsiem ka jingshisha, hato ngi long mo kiba shisha ha ka jingpyndep ki kam ba ngi don ban pyndep? Ki kam la jong lehse, bad ki kam la jong lehse ngi pyndep tang dep. Mano mala. Kam dei kumba U Blei u kwah ïa ngi. Kaei dei ki kam jong ngi, kam ba kynja mynsiem, kam ba kynja doh. La thaw ïa ngi met bad mynsiem. Ki kam mynsiem jong nga ba dei bad nga bad U Blei. Kam mynsiem ba dei bad ka mynsiem jong nga. Kam mynsiem ba dei bad ki kam ban tei ka jingim mynsiem jong nga. Lehse kam long kumba ka dei ban long. Na kata ka daw, ha Gospel jong Lukas, lynnong 10, 38 haduh 40. Haba U Jisu u la leit sha ïing jong ka Martha bad ka Maria. Ka Martha ka la bun kam ban khreh kane kata ïa U Jisu, ba ai ka bam ka dih. Ka la ong ïa U Jisu, Jisu, phah lem ïa ka Maria kan ïarap ïa nga, balei nga dei ban leh marwei kine ki kam? Jisu u ong ïa ka Martha, Martha, phi khuslai shaphang bun kiei kiei baroh, tang kawei ba donkam. Ka Maria ka la leh ïa kaba dei, ka sngap ïa nga. Ka kam jong ka mynta kumne ka dei ban sngap ïa nga. Ka la pyndep ïa kane ka kam ba ka la khot ïa ka ban pyndep. Ka lah ban long kumta, ïa ka kam ba nga dei ban pyndep mynta ngam leh, nga leh kiwei pat ki kam, nga buh teng ïa ki, ba haduh ngam long shuh ba pyndep ki kam jong nga ba dei ban pyndep. Da ka jingbym don ka jingthok jingjler, da bym don kata ka jingarsap, da bym don kata ka mynsiem jingshisha. Te namar kata ka area kaba lai, ka bynta kaba lai, la khot ïa ngi ha ka ban long kiba shisha ha ka jingpyndep ki kam ki jam ba ngi dei ban pyndep. Kam la jong, kam kiwei, leh bha ïa ki, kan roi kan par ka jingim mynsiem jong ngi, ka jingim ba kynja doh jong ngi, kan roi kan par ka imlang sahlang, lada ngi don, lada ngi leh kum kata ka mynsiem, mynsiem pyndep hok, kata ka mynsiem shisha, bad ka mynsiem sida, kata kaba U Blei u kwah ïa ngi. Ngi pule ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki nong Thessalonika, lynnong ba 3, 10 ter ter. U Paulus u ïasngew ba ha ki paid jong u don ki briew kiba jaituh. U ong, nga sngewsih ba na pdeng jong phi ki bym pyndep hok ki kam jong ki ba dei ban pyndep. Ki leh jaituh, te nga kyrpad ïa phi sngewbha sdang wan long kumta. Bad u kren ka ktien ba khor bha. Lada ka don ki bym treh ban trei, bym pyndep ki kam ba dei ban pyndep, wat ai bam ïa ki. Para bangeit beit eh, ngam ong kumta, te peit ka ktien U Blei ka ong. Te ngim pyndep ïa kaei kaei ba dei pyndep ba ka, ha ka rukom ba kren mynta ka rukom bym don jingarsap, ha ka rukom ba shisha, ka ktien U Blei ka kyntu ïa ngi namar kata. Te ka khadduh u ong ha ka shithi, kajuh ka shithi, lynnong ba 3, 13 ong, wat thait ban leh bha. Ka mut wat thait ban pyndep i kam jong phi ba dei pyndep. Ki briew kin ithuh ithaw ïa ngi, lada ki ïa ngi kumno ngi pyndep ïa ki kam ba ngi pyndep, ki trei ba ngi pyndep, ha ki kam mynsiem, ha ki kam ba kynja doh jong ngi. Te namar kata nga pynkut ha kane ka step, mynta ka step ba ngi rakhe pyndonkam burom ka sngi burom jong U Mynsiem Bakhuid, ba la ong ïa phi, nga ong ïa phi mynta. Ba wan ba pyntngen ïa ngi, u dei u nongpyntngen, ngin phai sha ka jingeh jong ngi. Ba ar, u kwah ïa ngi ban long kiba shisha. Haei ngi ba shisha? Ha ka jingïadei bad U Blei. Haei ngi long kiba shisha? Ha ka jingïadei bad ki para briew. Haei ngi long kiba shisha khlem jingarsap? Ha ka jingïadei bad ki kam ba ngin pyndep man la ka sngi. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi ko hynmen ko para, ai kane ka jingrakhe ïa kane ka sngi burom jong U Mynsiem Bakhuid. Kan pynkylla thiah, ka pynkylla thiah, pynkylla dem ïa ngi. Lada ngi long ha kata ka rukom, ngin sdang im bad ka jingim ba thymmai. Mynne ngi la rwai ka jingrwai hadien ka jingpule, phah ïa U Mynsiem ban pynthymmai ïa ka pyrthei. Mynsiem Blei wan ban pynthymmai ïa ka pyrthei. Lada ngi long rim ha ka jinglong bym long, mynta ngin pynthymmai ïa ka jingim, ngin long kiba thymmai, da kaba leh bha ïa kito ki bynta kiba u la khot ïa ngi, ha ka jingïadei bad U Blei, jingïadei bad ki para briew, jingïadei bad ki kam, bad ban shaniah ïa ki kam ki jam. Ngi duwai ha U Mynsiem Bakhuid, namar kata un ai ïa ngi ïa kine ki jingaiei kaba ngi donkam kum ki nongbud jong u ha kane ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ngin puson khyndiat, ban puson ïa ki kyntien Blei ba la kren ha ngi. Ha kajuh ka por ngin pan jingïarap na U Blei ban im ïa kaei kaba U Blei kwah ïa ngi. Te mynta kumne nga khot nga wer ïa phi ko hynmen ko para, ngin ïa ïeng bad ngin phla ka jingphla ka jingngeit jong ngi da ka jingrwai ba ka Balang ka hikai ïa ngi, Nga ngeit. Shim ka nambar jingrwai 361. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pynïaid U da U Mynsiem, la kha na Mari theisotti. La shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai U la mihpat, hadien kata U kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Hadien kato ka jingrwai ka jingphla ka jingngeit, ngi bteng biang ka jingngeit jong ngi da ka jingduwai riewngeit. Ngan jer kyrteng ïa ki jingthmu jong ngi, nga khot ïa phi iwei pa iwei ha la ki jong ki jaka ba phi don, phi shim bynta, sngewbha duwai. Ngi duwai na ka bynta U Kpa Bakhuid, ba baroh ki nongtrei jong ka Balang, ba U Mynsiem Blei un hiar halor jong ki, Mynsiem Blei un hiar halor jong ngi, ba kiei kiei baroh kiba ngi leh ki long ba pynthymmai da ki jong ka jingim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, phah ïa u mynsiem jong ka jingpyntngen ha baroh kito ba mad ïa ki jingeh jong u nongkhñiang jingpang, kiba la duh ïa ki jingim, ba dang mad ïa u. Ngi kyrpad ïa me Blei Trai Kynrad, un pyntngen ïa ki ha ki jingshem jong ki ïa ki jingeh jong ka jingim. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, ngi sngewnguh ïa me, me kren ïa ngi mynta ka step ba kiei kiei ba ngi leh ki dei ban long ki jingleh bym don jingarsap, ki jingleh bym shisha. Ïarap ba man ki jingleh jong ngi kin long barabor ki jingleh ba shisha, kumba ngi la kren kawei na ki kam ba U Mynsiem Bakhuid u ïarap ïa ngi. Ïarap ïa ngi Blei ban leh barabor kumta, kumba ngi la puson ïa ka ktien jong me mynta ka step. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai ïa me Blei ïa kito kiba donkam tam ka jingïarap ka jong me. Bym don mano mano ba ïarap ïa ki na ka liang ka met, na ka liang ka mynsiem. Kiba duk, kiba thngan, bym don jingbam, bym don ïing, bym don sem, bym don ki jaiñ kiba biang ban da ïa lade na u slap, na ka jingkhriat, na ka jingshit. Men kyrkhu, men kyrdoh ïa ki Blei Trai Kynrad. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai ïa me Blei na ka bynta kito ba ïeng hajan jong ngi, ba ïashong hajan jong ngi, ba ïashim bynta ha kane ka nguh ka dem. men kyrkhu kyrdoh ïa ki jingthmu jong ki. Sngewbha kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ai ki jingdonkam jong ki met bad mynsiem. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai ma Jisu na ka bynta kito ba phah tyrwa kane ka Mass bakhuid. Men kyrkhu ïa Bah Albert Maring, jingthmu jong i. Men kyrkhu ïa ka sykha jong i Tony Kordor Ryngkhlem. Men pdiang ïa ka hima jong me ïa ka mynsiem jong i Ma Justin Rymbai. Men kyrkhu ïa ki bahaïing hasem jong ki. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Nga khot ïa phi ko hynmen ko para, jar jar duwai ha kane ka por. La duwai kum ka balang, wat klet ban duwai ha la marwei. Khyndiat por sngewbha duwai. Ko Blei ko Kpa, me ba la phah ïa u Mynsiem jong me, mynsiem jong ka jingpyntngen, mynsiem jong ka jingshisha. Ai u Mynsiem jong me u ïai sah barabor bad ngi ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Pdiang Blei ïa ki jingduwai ba ngi duwai mynta, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ba shim bynta kane ka nguh ka dem ban pynsngewbha ïa me. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Shim na ka nambar jingrwai 382, 382. Jingkyrmen jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. Duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ai ba U Mynsiem ba me la ai ïa ngi u Ïarap ïa ngi ban aiti lut ha me met bad mynsiem, ba to un ïalam ïa ngi sha ka jingstad kaba shisha, ha ka jingïeit ïa me U Blei, jingïeit ki para briew, bad ha ka jingpyndep hok ki kam ba me la hikai ïa ngi mynta ka step. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. Ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa bymjukut baroh, ko Blei bymjukut, ka shong hok ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Da ba phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor ki apostol bad ki bangeit, me la ai lem ha ki ïa ka jingim Blei. Katba U Khrist u la ïoh na ka bynta jong ngi da ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi shad kmen ha ka jingkha ïa ka balang, haba da U Mynsiem Bakhuid ki briew kiba kren ïa ki ktien ki thylliej kiba pher ki la phla ïa la ka jingngeit tang da kawei ka sur. Ka jingkmen jong U Mynsiem ka la pyndap miar ïa ka pyrthei baroh kawei. Katba ki kynhun bneng ki rwai ïaroh ïa me, ki rwai da kawei ka sur ban ïaroh ïa me. Te namar kata, lem bad ki kynhun angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ngi bna ka burom jong me da kaba ngi ïai rwai. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, da ka bneng dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai. Dap ka bneng dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha, me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa ki tyrwa kñia jong ngi, to ba phah ïa u Mynsiem jong me ka umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sawbha u la pdiang shisha shitom. U la shim ïa u kpu, u la ai kti bakhuid, da kaba ainguh ïa me, u la kdiah bad u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ba kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi pynmynta ïa ka jingïap, ka jingmihpat U Khrist, tyrwa me ko Trai u kpu ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem ïa me namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da ka Mynsiem Sawrit ngi kyrpad ïa me ba ma ngi kiba ïoh bynta ka met ka snam U Khrist ngin long kiba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad ha ka jing, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u shakri jong me u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Father Ferdinand Dkhar, Diocesan Administrator jong ngi, kiwei pat ki bishop, kiwei pat ki lyngdoh, ki lyngniam, ki paid riewngeit, khamtam kine ki paid jong me Blei Trai Kynrad, ba ïoh bynta kane ka nguh ka dem da kyrkhu da kyrdoh ïa kiwei pa iwei. Phah ïa u Mynsiem Blei jong me ha kiwei pa iwei, un ïalam ïa ki ban leh barabor ïa kaei me kwah ïa ki ban leh. To kynmaw Blei Trai Kynrad ïa kine ba phah tyrwa ka Mass Bakhuid. Kyrkhu lem ïa ka jingthmu jong i Bah Albert Maring. Kyrkhu lem ïa i kam ki jam jingangnud jingkwah jong i. Kyrkhu ïa i Tony Ryngkhlem ba rakhe sikha kane ka step, nang kyrkhu kyrdoh ïa i, nang kyrkhu ïa i mei i pa ki beiñ para jong i. Pdiang ha ka hima jong me Blei Trai Kynrad ïa ka mynsiem ba la khlad noh jong i Justin Rymbai ba me la khot na kane ka pyrthei jong basa, isynei lem ïa i. To isynei ïa ngi baroh kiba kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat ka Maria Theisotti ka Kmie U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid baroh kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta ha ka jingim bymjukut, bad ngin dup ïaroh ïa me, ban pyndonburom ïa me ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi, da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Pa, la kyntu ïa ngi da U Nongpynim jong ngi, bad da kaba buh jinghikai Blei jong u ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ri ha ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait, ngi kyrpad ïa me ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, na ka jingjynjar, katba ngi dang ap khmih lynti barabor jingkyrmen jong ka jingmihpat U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki tam ki duna jingbylla jong ngi, hynrei to ai ïa ngi bad ïa ka balang jong me ïa ka jingsuk bad jingtylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Shi ïing shi sem bad U Trai, ngin ai khublei da kaba ïanguh bad ïa duwai da artat markylliang. Ka met ka snam U Khrist ba kylla lang ïa ka ri ka long ka jingbam, ka jingim, ka jingkut. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih une ba kynnoh ïa ki lait ki let jong ka pyrthei. Suk ma phi ma nga ba shah khot ha ka jingkhawai ka jong u. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban ruh ha ïing jong nga, hynrei shu ong ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Shim na ka number jingrwai 208. 208. Lap sa da ki kpu ba phylla, ki 5000 ngut da kam khraw. Synran ba lyngngoh ki kiew lieh, ki kieng sha shiliang ka duriaw. Haba la pynmih ha sla um, U Trai u wan ïaid sha ka lieh. Naba ki peit ngong ki da kiew, u ong dei ma nga, wat sheptieng. Shim na ka sla 168. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga. Ha ka jinglong mynsiem nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba men khlad shuh ïa me. Ko hynmen ko para, da shu dep pdiang U Jisu ha la ki jong ki dohnud jong ngi. To ngin duwai kane ka step. Ha U Mynsiem uba la hiar halor jong ngi, un pyntngen ha ki jingsngewsih jong ngi. Un ïarap ïa ngi ban long kiba shisha, ki bym arsap ha ka jingshakri ïa U Blei. Un ïarap ïa ngi ban long kiba shisha ha ka jingïadei bad ki para briew, jingshakri bad ki para briew. Un ïarap ïa ngi ban long kiba shisha ha ka jingpyndep ïa kiei kiei ba ngi dei ban pyndep, la ha ki kam mynsiem kam met jong ngi. Sngewbha duwai jar jar. Shajar nguh ïa me Jisu Kynrad. Ngi ba ïoh lad ban don burom ïa kane ka sngi jinghiar Mynsiem Bakhuid halor ki apostol bad halor jong ngi mynta kumne. Ai ba ka jingrakhe jong ngi ko Jisu ïa kane ka sngi Pentekost kan pynkhih im biang ïa ka jingim mynsiem jong ngi bad ïa ki kam jingïadei jong ngi bad me U Blei, bad ki para briew, bad ki kam ki jam ba ngi dei ban leh. Ïarap ïa ngi namar kata ba kane ka jingrakhe burom ïa kane ka sngi ka ban rah ki soh babha ha ngi, ka ban rah ki soh babha ha kito kiba ngi duwai. Te na ka bynta kane ngi ong lang, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Khublei shibun Jisu. Mynta ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid dei ka jingkyrpad ïa me U Blei U Kpa ba la phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Ai U Mynsiem Bakhuid namar kata un lam lynti ïa ngi barabor ban leh barabor ïa kaba dei. Te na ka bynta kane ngi ïaroh bad sngewnguh ïa me Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ai ba ka met U Trai jong ngi U Jisu Khrist ba ngi la bam mynta bad U Mynsiem jong me ba me la phah ha ngi, kin ai bor, kin ai mynsiem ïa ngi ha ka lynti sha bneng. To U Mynsiem Bakhuid un ïada ïa ngi bad un sumar sukher ïa ngi barabor bad ïa ka balang kumjuh. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar, uwei U Blei junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Amen. Leit suk, long ki paid ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka nambar jingrwai 535. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ki maw jynthut ki ïeng kumta teng teng nga ur, hynrei me don hajan ban rap haba nga tlot. Wan ïaid bad nga ko sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat ban ktien ïa nga. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Maria kaba ïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng Kpa, u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.